Narum bayu nioskum, ka chenanam daki badva, ka bril nyotark. Kabangi ngila siya ilang bakla, nangkong kadai kadustur. Ha kadustur ngingi jot. Namar balay ba nganoong ipi. Ang ukun wabut yok pa hakti kejam. Nganoong ipi. Bat ike jingle jingkam kiba ukpa junga ule. Nga ngatip lut ike ebro. Ti katla kat yai. Haba ipa itre ikta nganoong ipi nakabantajong no. Nakabantajong ikikul. Ti lada don kun cenderang ubabut yok pa ti kejam kayeng kasem kaskem. Bat kasingan. Bat kata kayeng kam jujot kelumar. Henry hakani kejat menriu jungi. Bunsin ki kun ki kelanong syun yela ukpa tang namar kadustur a ajat syaka kemi lani sya imei. Ti kador jong ukpa borobor hi. Kim juk hinsnap. Lada ka kemi hi. Lani imei. Im ken kordor ye ipa. Im burom ye ipa. Ti kamut kumno ken ki kun kin burom yela ukpa. Ti nakani kadaw kapan perkat yenga. Yaki ike borokot habang abot ipa kat sa bailet. Wal ada ngadu ikajing puli. Yala dia ngam sengawi ai. Handrai nganak perkat nongkong di ba ipa lani imei. Kile benya nga. Nga perkat hade kata. Nga sya elam bakla ki ike barokot jong ni pertai namar nga perkat ba lada ki henman ki parajunga barokot kinakista. Handrai tang mga yala dia kamut nga sya penduk no kajing puli nga sengaw bet. Ba imei ipa ile silang kman. Handrai im syamlale silang kman. Nga sengaw tu ikata. Namar kambun hi. Kibaya be ya kata karong pertai lane kata kajing start pertai. Handrai ya kajing itip lem. Bat kajing it bersisa. Kidu no nalaki kemi pa. Kita ki kun ki bas ngau thu ya kajing trai sitom jong pa. Kita ki kun ki bas ngau thu ya kajing jenjar jong ka kemi. Ban nganong ipi kin saman baha. Handrai gitu ki baya be ikarong pertai. Kumba yo lem kiwe, kumba le lem kiwe lane kumba long ka pertai. Kinom yo jeng kerku ai na ublai. Namar kim ngau thu ya ukpa bakha, kim ngau thu ya ka kemi bakha. Na kani kadaw ngan ong ipi long len ya kita kijing perkat ya kita kijing brio ya kita kijing sayan ya kita kijing nongwei na kani kadaw kapan perkat ya nga bat kapan skotu ya nga ba kani kijing nongwei hi borobor kade kijing ban pen yesun brio kijing ban pen sniu brio bat kijing ban lorni brio kijing ban bishar brio. Kajinget nongwei hi borobor kamjula ahiru ban pen perkat ban bishar yala dia. Namar balai tang kitu kiba usia uthar tang kitu kisngau thu. Na kata kadaw kan ne kajinget nongwei hi borobor kadei kabawan ha kata rukom jong kata kajinget jong uboman. Bat kaparia ya ka yeng kasem kaparia ka snong ka thaw kaparia ya ka jat benriu kaparia ka kur ka jat kaparia ka hima kaparia ka bosun syar har harukom kade ka jinget kristan na kata kadaw ngon ong ipi ka jinget kristan ka jinget nongwei kade ka jinget jong usoitan ki kristan berusoitan kia dei sipara na kata kadaw haka ketien jongi kemi uta ukris lam ler. Ukris baler ni ukris bomer nga tingam tip handrai nga kata ka jing nget kristan jing thok kristan nga ngam tip handrai nga pule ka bible namar balai baki ong nga bang nga pule tang jutang barim namar balai nga sngoyo jingmut na kata ka balarim tinga pule kata ya ka bathamai ka bamdon jingmut nga ka penmanto nga nganum kwa hiruban pule. Lada kata ka ba ngingi ya be mentangi ong ka juk thamai ka stai thamai ka jutang ba thamai lane karyam thamai lane ka borkhot ka ba thamai kadi ka ba pha hanre hanga ubadeng todong
kabatamai hi borobor ni kamdon ka jing bha hanga bodeng botdong kadon kamut kadi ka ksiar kabatamai kadi tang kabataba kabngi kran mata tang ba kadi tang karupa bat kadi kabasting theo namar bale ka kham khia ka ksiar ban ye karupa ka ksiar borobor hi kadi kabastem Henry karupa borobor kadi bali Henry kibriu ki jongi ngong syara rakka bai sembai man laka man ka heri mai mon sya ine mon syanga lak syarne karupa don ubabi wong lak karupa ti ubabi ikarong lak karupa namar beli banang banten bi Henry ubamon ni kaksiar udah perkat syua syua unle iki berkhoj ti Henry na kata kata ngon ong ipi na du dang kena ngaju perkat bha ya ki jingi le kai por dang kena ha kapor jongi habangi le kai ki jingi le kai bor khoj kidik bodon jungmut Henry ha kani ga juk menta ki kimi ki pa kim don por ban senengi la ki jongi kun bat kim ailat ye ki kun bakin ye le kai prakhna namar balai ki penbor ki kun ki penbor ki fos la ne ki su kwa be ki kun jo ki kin ngambe ya kata kajing pulia Henry Pause ngim tipra ya ka ka ba utu khna ukwa ya ka ka ba utu u khon ukwa ya ka ba ki badang lung ki kwa lada ki kimi ki pa ki ngotho na dang red ba ki long prolog bala ki jungi kon ki kali ki jungi kon le hakapor ba ki dang red na kani ka daw bangang su pasat jumut khandiat syapang ka gospel ka story yung Jesu ang kumno iki kanarit sya ya ki kelung ka sya ki kena bakinuan sanga namar ba dangna ki kena bani ki bal ahe rasan namar beli ki kena borobor kinang de ki basida ki badang khut Henry bani ki tu bal ahe rasan ki along ki ba arsap ki ba arbut ki ba atip lut iki borokot Henry kinom nget hiru ya ki bri ki basida Henry tang ki kena hi ki sngotu iki jingkran jong basida na kani ka daw bo jusuru ong sya ki kena bakinuan sanga ya ki kimi ki pa Henry ki kimi ki pa ki bisida ki pha ela ki kun namar ki sngotu ba to ubri udi bisida Henry ki kimi ki pa ki ba arsap ki kimi ki pa ki ba to ki kimi ki pa ki ba thok basikor ki kimi ki pa ki ba klem ki kimi ki pa ki ba le ye ka kam thok kam syukur kim sngotanat ban pha sel to ubri namar ki tieng yo ba ki kun ru nda kila sya hi kai ha to ubri bisida kin sayu i ki pap jong ki kimi ki pa jong ki na kani ka daw ngan ong ipi babun na kai imlang salang jungi ngila sya elam bakla ha kata ka jing hikai nong wei bangin mane ya kadur bangin mane ya kastesu bangin ya mane ya kitu ki rosary ngin mane ka kadur blai tha jong Maria ngin mane kadur blai tha jong Jesu na kani ka daw ngaru lakha ha kata ka jinget ka ba mani ya ka dur blai thau na kani ka daw habanga pe haying imei namar imei jonga ipa jonga ilanget ha kata ka jinget habang ngalet ngapet gumne ka dur ngabitar na taraw ngam ndi mo ngabitar ya ki para jonga namar ipa imdon chu imei imdon chu ngape ka dur nga isi namar balai ketika dur kelak ban keren nga ketika dur kelak ban ajing im nga ketika dur blai thau kan ajing im nga kan keren nga ladang duai si lak sin ronde kan nom juba be nga na kata daw ngang sotu ba kadai tang ka jing sya elam bakla ya kitu kibri busida na kani daw nga isi ya kani jinget kristan namar ka jinget ka ba arsap namar bale kawan lute ya kajat bentri jungi kabadang sida na kani daw kani jinget kristan kat bakadang don kani jalajungi kanam don hiru ka jing bha ha kajat bentri jungi na kani dia kadaw ngan suong ipi ka jinget kristan kalabam krun ya kajat bentri jungi kan pharyai kajat bentri jungi hadu bakana rujat Henry ngangan ong ipi ublei pat don rekat kat kito ki badang sngotu ya kani kin pai syak ta jingit tan rai ban mani tangi ublei
Amdan kiblay. Hanrei don tang uway ublay. Ha kito ki banget sisa ya ublay ngan ong ipi. Haba ki ngu blay ki damblay ki ong kum ni. Blay try kenrat nong bu nong tau nong hukum nong batai. Ubalapan long ubalapan man. Ya ki baro bakin long ki babha. Mo. Ti nak takadaw ngitip ba don tang uway ublay. Wat utray Yesus Kristus ba ki kot ki Kristan ba uday ukon jo ublay. Hanre ki peniap no yu nda kila dap peniap ki samane ya u hanre hato kato kador jong Yesu kan ya ki ya ubri babha ki peniap no ndala dap peniap ki samane ya u kata kade ki jingit belai ka jongki kon kariu arsap ngan ong ipi namar balai ngang ong ipi kariu po jat kariu po rati kawan penjabo ikan gajat benriu ka bakut ka basuba ka basida hanrei la kersum keti ya kene ka jinget namar balai pan khas ke an balang har harukom bat wan lute ka jat benriu jungi ka badang bit ka badang sida lute ki kmi ki pa bat ya lam baklai ki kun kiti na kani ka daw nga soong ya ka kun khadu junga he is the father of your school. You can follow his rule, but I am your father of your life. Sto ngatip namar babun ki kena ruk elam bakla halor jong kani kajing yalam bakla jong kajing nget Kristan namar ki ong father te kemut ude ukpa tengah ngade uriel father kamut kelet no yang ukpa namar laken kpa ya untuk nong yalam balang Kristan kun kas tupet nonsen ngan ong ipi da perkat bahaya kani ka kebangang keren pin kelet yo kpa bakai pi bab sai pi bab penbit biang ye pi pin nget kpa pade pin kam kpa yo tu nong yalam balang jong pi kun kas tupet nonsen kajing nget kiru khala kajing nget kinong penjot kajing nget gilai nong wei ban penjot ban pariai kajat beriu jungi na kani kadaw ngalong persya iya kani kajinget jong kinong manep lei tau kinong penjot kajat beriu jungi nganom la ban pediang dalile kani ngadei uta ubalaka ha kabalang Katolik henrei ngadei mangahi uba persya kabalang Katolik namar balai ngai i bak imei ipa junga ki yap ket ki yap stengpor ki klem yap nda hak jinglong temen namar nga benut yele imei ipa nga benut ya kikmi kikpa kum pangangam la banbat nga duai ublay terkenrat ngam la banbat imei ipa waldang benut yiki henrei ki nget hakilai nongwei nak takadaw ki yap ket nga benut yiki nga yam na du mesiem na du donut nak takadaw nga yui ya kane ka jinget jong kiru pojat poroti bon penjot iya kajat benriu jongi na kata daw ngamla bani ka Bible namarla hikai yang bangan nget ka Bible hari omban nget ya kito ginung yalam balang Kristan kiba penjot iya kane kajat benriu jongi na kata daw ngonong ipi haduk mentaem ngasat hateng-hateng ngetaj meriap ngong ipi ai bo boleh terkenrat hi penjot ikini gru pojat poroti bon penjot ikani kajat benriu jongi Kerang bakin mentoy lah dia Handrai kim perkat Berkim marla kikmat Ban pej ya kajing jot Yung ngajat beri ujungi Tang bakin mentoy maki Tang bakin pojai maki Handrai ki wan ban lute Ya kajat beri ujungi Kabasida Kabalui-lui Handrai tang ban mentoy maki Nah kani kadang ong ipi Kane kesencar kadar jongi hang neru Kasapok jat perhati Haduk kadang ne Day na kata kajinget Nongwei Handrai day na kata jinget jong try muluk try muluk umla ban mane padar ya utu padar ubadei naka school bahikai ya kata jinget namar hikai kat kum ka hijeng hikai ka Bible hikai ban mentoy la dia hikai ban yo nong la dia ban pen bahai ki imlang sarang jongi na kani kadaw bangang sebitar ti menta dan ru kikun kiba nyoben yela kikmi kikpa namar walada udai ukpa ndei ba umdei na kadat beriu la jong kiong be oh hana namar ba pencet ka dustur ba ipa jongi di dikhar kamut inderi dikhar dikasi di ran man kami ukpa la jong jadi ukar udekhar ni ukasi ni upareng ni negro ukpa usa be ukpa
Na kataraw ngam juleran. Ngami kalong renyang lajong namar ukpa. Na kataraw ngam juleran. Kano kabriu ka peleran uno briu peleran. Yanga banga lakhana utauta kamut ai bakata kajing peleran yuki kan rap yuki kan penjot yuki. Yanga. Stop. Na kani kada ngon ong ipi pojat porati ya kito ki briu ki bakran ban yala ukpa bakha yaki gin ban gide ban jot namar balei ba kita ki briu ki balen yala ukpa ki balen yala kakmi ai kin jot kajing im joki yanga badeng dot todong sto ngam juleran bar ngam julan hiru kepala jong kat ne kalong renyang yang ala ai bar kat ne ngala im kat ne ngala chai ka kat perdan ngam la ban len yu kepala jong sto akmat jongno ru na kani kada ngon ong ipi kane ka dustor kane ka riti kane ka kompanya kane ka balang ngan ong ipi kan nempen mento yengi haka bakut namar balei lada nunu briu ulen yela ukpa kamut ulen ru yaw blai terkerat nombu nong tau na kata kada ngon ong ipi kainyo ka thok ka syukur